Ha ka arterik risau aja apusau ki sipai jong ka BSF ki bapet ngor kila yo bat ya sangut kinong Bangladesh ki basong ha ka wei ka auto rickshaw ki baya na dalu shapura khasya ha ka ba ki patrolling party jong ka BSF kila yo I ba ka auto rickshaw ka kham kuluj ha ka jaka ka badan jengai na ka ba ki sipai ki trekam kini ki sangut ki brio ki badan kti kila let shong ha ka auto ban persang ban pet Kisipai kila be bat la yo bat yaki hadia na tip ba kini kila wan na Chennai Tamil Nadu haka ba kitre haka wei ka karkhana shnajan ha Chennai bat kila thmu ban yat be an sha Bangladesh Kibriu kila yo bat bala IT no sha PS Dalu West Garo Hills